ki khun ki hajar ka himal langren haka khat sau torek no pra kila ai da ka dor khas shau CEM Khasi Hills Autonomous District Council ba Winston Tony Lingdo bat shau EM ba pet ya katanat ilaka bat administration ba Denzel Renard Chen ban kerpat ban wengno shi sendan yu ba nongtei sing CEM Yong suspended CEM kubu CEM ke himalangren namar ki pat ba bat ki khun ki hajar ke himalangren kimdan shu ka jing shania ya u kum unong sanshar uba fairness CEM Yong uraya thu kem shem la yo lat ban ya kendu ya u CEM ba du EM hendrei kila shubu da ka jing tho ha office tre kam jangki ulong ru ba ki khun ki hajar kimdan shu ka jing shania ya u ni CEM melasha suspend house nam ar hajar ar phulai namar ula pendan kam bakla ya ka pisa jong ka hima kumba khat sau klur tengka tam bar hadu menta umpat la ban ai jing kheng Menta kasing wan ya kapan ya kendu ya EM chat sambat ya ECM te hendreng ngimla ya pan ya kendu ya ki naki babun kidau ya metangi layo ya kapan IT ya kene ka city na taban ai ya kejing pen mau sa EM bat ya sa ECM ban na kumta kan ya ka jingdu jing sini jongi ya UCM noktai sing simyong ka bangi lapha ya ka jing dawa jongi na duka khanru tarik penai wasipau arja urusan te henry hadu menta na kaliang jongka KSADC kim kam syam lala ya kapan ai kan ka jing pensai sangi ki pajba menta kasing ni wan ya kapan pen mau biang ya CEM bat EM ya kabaki de ya kapan ai no karai kat kum ka jing dawa jongi kum ki kun ki hajar jongka himalang ri Cibu puar try kan awan ban na kaliang CEM ai na kaliang jong CEM ngim syamala ya kapan ya kendu henry ni la ai ya ka city ni kermen scam ba baki layo ya kapan boleh ya ka city ya ka bangi lapha baki le ya ka badon kam halo ka jing penslem jong ka konsil na kamta ban ai ya kene ka jing dawa ka jing ite ngim la ya kapan ong ni kermen ba ka jing penslem jong ka konsil kan le ka badon kam na kamta ka jing trang jong ikum ki padba jong ki kun ki ajar jong ka himalari na kamta ya ka bangi ladu ya kene ka jing senia ya ni usim nong tai sing sim yong sim plus suspend hakini ki arsnya ki balik halo kan ka jing wan jong i menta ka sngi ban bu ya kene sti nginum syong that bat nginum syong klikti ni yai dawana ka konsil ya ka bakade ya ka ban ai no ya kan ya ka jing kerpat jong ikum ki kun ki hajar ka hima bangi ladu ya ka jing senia ya ni usim ka jing du jing senia jong ya ni usim kalong ba nadu usniam arajar plai kembaka KSADC kala sengap ya ka jing kerpat jongi ba nakidau ya ka ba ula le ek ya ka ba ngikum ki kun ki hajar ka hima ngimla ya ban pedia haka sinsya ka kadar haka pisa pilan bat hakiwe ki benta ba ula le nakaliang jongi ki ba ngimla ya ban pediang ya ka jing terikam jong ni usim nong tai sing simyo kumbasukun mau ba hausnya wajar pulai baka KSADC kala suspend i ba ula penun kam bakla ya ka pisa ka ba khasan ka ba khatsa kulur tam jong ka hima haduk menta syam lala ya kawan ai ya ka jing khen ka ba dikena nakaliang jongi ni adu ya ka jing sini i un petang biang ke musim adu benai agos jong usniap ajar apply bala suspend no ini usim nong tai sing yo